Khublei ïa phi baroh ki viewers, ha kane ka video ngin ïa peit khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingkup khwai dohkha. Te kumba ngi la ju tip ba man la u snem, naduh kine hi ki bnai ter ter ngi la sdang ban don ïa kine ki jingïakup khwai dohkha, ha kaba ki paralok rawan ki jong ngi ki ju sngewtynnat, hooid don ruh ki bym ïoh bad don ruh shibun kiba ïoh. Te ki paralok rawan kiba ïoh ïa kine ki prize kiba na ka liang jong kine ki nongpynïaid ïa kane ka jingïakup khwai ki buh, te ki la long briew man briew bad ki la ïoh hi ruh ban pyndonkam ïa kane ka pisa. Te namar kata, ha kane ka jingïakup khwai dohkha ruh kaba yn sa pynlong hapoh Lawjyllih, ka pung jong i Bah na Dining. Te ïa kane ka jingïakup khwai ruh la pynïaid da i Bah P L Lyngkhoi, Kynjai W Marngar bad D Thongni. Bad kine ki pung ki don ha lynti na Nongstoiñ sha Mawkyrwat. Mo, lada phi leit na Nongstoiñ sha Mawkyrwat, na Nongstoiñ tang kumba katno, 6-7 kilometer la poi hangne hapoh Lawjyllih. Shuwa ban poi ha ka shnong Kynroh, hangtei ba ngi ju tip. Bad ïa kane ka jingïakup khwai dohkha yn pynlong ha ka 6 tarik bnai ba 6, 2026, naduh ka por 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Bad yn pynkhwai ha baroh artylli ki pung. Bad ka dor jong ka tiket ka dei tang 1500 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ka jingai sngewbha pat de ka long na ka bynta uba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong 5 lak tyngka, uba ar 2 lak tyngka, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 20 hajar, uba hynñiew 10 hajar, uba phra 5 hajar, uba khyndai 5 hajar, uba 10 ruh 5 hajar. Bad nalor kitei ki jingai sngewbha kiba shakhmat kin don ruh haduh 30 tylli ki consolation prize, kata naduh ba nyngkong haduh nombar ba 30, kin dang ïoh mar 4000 tyngka uwei u paralok rawan. Bad kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Te kumta, lada don na pdeng jong ngi ki bym ju sngewtynnat ban khwai ruh, hynrei na ka bynta ka nosib ngi donkam ban leit ban peit bad ban shim bynta, namar kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Hynrei na ka liang jong ki nongpynïaid ki khlem pyntip kin ai kumno, kin leh kumno, hynrei la shu buh ha kane ka notification ba kan don ka lucky draw. Bad yn shah ban buh jaka da u dieng lane u siej ha ka por 12 baje mynsngi naduh ka 5 tarik bnai ba 6, 2025. Bad kumto kumba phi la ïohi ba hashwa phin leit ban shim bynta ha ka 6 tarik, te peit shuwa ïa kito ki video kiba thep dohkha, kumba nga la dep ban pyni, ba nga la dep ban pyllait. Te ka jingthep dohkha ruh kaba da ihun haduh katta katta, bad kyrmen ba ki paralok rawan kin ym wan thylli, wat lada phim lah ban ïoh ïa ki prize kiba heh ruh, hynrei kyrmen ba ki dohkha hi kiba la thep kin dei beit ki jong phi, ki paralok rawan. Te tang kata hi, bad lada phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingtip kiba bniah, sngewbha ban phone ha kine ki number kiba la don ha kane ka kot jingpynbna. Bad nalor ki dohkha kiba la rim lane kiba la don lypa ha kito ki pung, kine ki nongpynïaid ki la thep dohkha ruh haduh 7 kwintal ha katei ka sngi, kata 29 tarik bnai ba 5, 2026. Mo, kumto kumba nga la dep ban pyni sha phi. Te tang kumta hi ha kaba ïadei bad kane ka khubor jingïakup khwai kaba yn sa pynlong hapoh Lawjyllih kata la sngi Saitjaiñ. Te kyrmen ki paralok rawan, lyngba ki jingpeit jong phi kane ka video lane kane ka jingpynbna ka jong nga, phin ïoh ruh ban shim bynta bad phin ïoh syndon ïa ki prize kumba la pynbna lane kumba la buh da kine ki nongpynïalehkai. Tang kata hi, khublei shibun.